Wei ubri ulaklat no hasyen kat balai ngot kila mensaujur hadin baka auto rickshaw ka baki syong kala kongpong hasurok ba National Highway 6 hasnong umsaw nong karai. Ka tulong khubor na kipulit kaya thu baka ni jingjia kala jia hak step arpo artrik no pra hakapor prashteng. Ka auto rickshaw kadanya number ML10B 6460 kabadang kiyo na kibenta jong kasnong 29 patlakeno bakalapan hairstyle ru daw nongnya bat hamar bapoy hakawi ka jaka ka bakhongwan kani ka auto rickshaw kala khongpong no namar ka jingbamla bante la kamshu daw nongnya shu ha kani ka jingjia wei urang ba basyong ha kani ka auto rickshaw ulakla no hasyan ya ubalatip kerteng kum ustom sangshai lapnyosnem basyong basa ha kasnong paham ri ni ai bat ya ka medjong ulara no sa civil hospital nongpo banle ya ka postmortem kat ba ya kiwei ki bala mensaw lapen ket sa umsning CHC banyo jingsumar na kaleng ki pulit ka nongpo police station kilapen long ka jingto kit halor kani ka jingjia Kenapa Islam lah?